Kublai pi ke polok sa sisin ya kene kapor ba pi ai ban wat ban tip ya katin ke joblai ngakwa ban teng subha ki polok bar ki para Kristan bar ki prabnge kumju ngange skam ba kumba playo jingkar khu hagini ke tayo ki balangit no pinyo jingkar khu hagini ke jan mitro kawai ni subject ba ki babul ki bru ki kwa ban tip kade kadak jomra klau ka Bible ka crunch pangani ka subject Hendrik ka ka perngo kalong ba don shibun ki jing batai halo ni ka subject don ki ba snow shifting don ki ba ngit ba kadak jomra klau kelas dang don par ki ba ong ba kanam jia don par ki ba ong ba kan sajia dia ban tip ya kani ngi don ka ban pai sha ka Bible na malai tang ka Bible ka bala ban ai ngi ya ka jubab ka ba shai kham tam kumno bangila ban prikre nam ka jwan arsin jong cheese press na snow command hagani ka janmit bangi dan i pastor Ace Camlon na kabalang sorong kam i pastor Alan Lingdo na kabalang Morokneng but i pastor Bandroy na kabalang Mokundro ti hagani ka porsyo bangi nya sya prang nginya pandem kli jongi hagi jing doai ni aigo emetrai nam tagani ka por ya ngits kamba man ya lamingi do mun sim ko ke jing snu thu jongi gibreu kalong ka balengkot ni don kam ya ke jing pensyai jong me to ai ba ka tien jo me kalong ka syara ban pensyai ke jimut badum jongi pli ke jing hang ka donut ban ai bangin ngin sha skor ke ka kubor daga donut ka bas ngurit bangin pediang baka ka bangi yo snow ke ka por kan long na ka tin jome ni pan ngi dwai ki ne paro haka keteng ba thiang tam jong Jesus Christ amen agni ka por ngakwa bangin ya kren ya ke ka subject ko mong ong kadak umral klau hang nong ila ban shaping ke subject haka jisha laring pai shaka Bible ka kitab pakhadu ka Bible ka kitab jikpat bang yin shem ya kani lakren haka gospel haka ka kitab jikpat bang kanong ka pakhat saw u angel u balai u pertajam haka dekat ka ba khandai ter hadu dekat ka ba khatar mangim dei ban pediang ki kani kadak umra khlau lani mani ya ka dur ka joku nang tangi syam ru haka kitab jikpat bang kanong ka pakhat lai bạn nghe pe cái khot ka ba khat san khan reu khat nhiều hang to ko ong ma kino ki bom dan ka dak cho umra khlau ha ka shalamat na ka ti jo ki kimla ban thiet ban di bạn ka jing ko den ka long ya baro ki brio ki barispa ki baduk ki baklan ki batulot ti na ka ta ka daw ha ki ka jamit ni kren ni ka subject dan ki ba hikai ba ka dak cho umra khlau ko microchip dan ki ba ong ba an tho reu ha ka shalamat jo ki dan pan ki ba penyaso ya kani kadak coba khawbar ka jingmani blaze ni te nginya pet ka por ya ka weni ka jingmatai balai tainia ha kidi kisngi ba kata kalong ka an robiba na kalong ne em kadak cumra khlaw te ko awan phai she pastor is Camlon bar kli kani ka jingkli ka jingmut jong ka an robiba balai ba kalong ka jingmaham ya ki para Kristan baro kham tam ya ki khot jo ka balang Seventh Day Adventist Kublashibun pastor sampliang nam ta to jing kali kumbala kali ke jingmut jong ka an robibar kade ka an ya ka ba kari ka ba kabotam ha perthai kan sapen bor ya kiri jong ka perthai baro bakin shongsni tang ha ka we kasni bakin ya mani blai tang ha ka we kasni bat kham tam ha kani kasni kabalong ka an robibar bakin om shashu ban prejing pray lane banle kinu kikam but ha ka baidi but kawi pat ka jingkli balai bakalong ka jing maham ya kiwe ki Kristan bat kham tam ya ki Seventh Day Adventist hoy kalong ka jing maham ya kiwe lada ki pediang ya kani ka an kabamut ki shashkor ya kawe kabor henre lada ki pediang ya ka an kabamut ba ki shashkor ya kabor lane ka an ka jongblai barha kabaydi yangi ki 7 Adventist nakwa ban ong baka ni ka an robibar kade ka good news lani ngala ban ong ka khubor ka babha kabayat hu yangi bangila im shisha hakisni ki bakado ha ka ba shen bo hisu un sawan shen shen ka pathai kata de ke ka bangadon menjawab han ko Kurishibun ya ka jiktul sha ya ki pastor tengi smooth fo ba kan sadon ka we kasni ha kapor ba an pentrekam ya kadak cumra klau baki jai beriu baro je ka perthai
ki balong Kristan bagi balong Kristan ki haban buram ya kani ka wikasni batip ya kani ka ain kum ka ain robibar te lada perkat kelong ka bae kumnu ki Hindu kumnu ki Muslim ki la ban songsi ha ka wikasni ndai habangi pe ia benta kum balong kani ka klam COVID-19 habawan ka ain barok ki haban ya songkhop ki haban buram ya ka ain te kam dei ka phla la da kan mi kum ka ain ki sni ki ba khadu ndai ka basngol ngo ba balik ke ka ain kalau persya ya ka ain ka jong blai nomor ka ain robibar kumak depan pau kolong kala balong ba lagi ketat ni pediang ya ka mon jo blai la ngi perko sugar bor jo blai dan lagi pediang ya ka apa kamut bagi pendam ha ka bor jong wei pat no jong blai tinga ko ban phai lesing ni ti nong rim khindiat sho bang ngam jeliu halor ka ni ka ain robibar man nga ko ban kli ya I pastor Bandroy nadu ka jing pelong ka jo blai ya ka perthai mia I ba kidon kisngi ba blai ula ai ba min trai ba bangin shong sni te kanu ka sngi ka ba blai ula thau ala ne kanu sngi blai ula thau ya ka perthai na mar ba don ki blai ki ba ong ba ya ka ni ka perthai la thau de ki spa snam ba kom ta ter ba don ki badang atatin kanu sngi sia blai thau ya ka perthai lada blai thau ya ka perthai kan risngi te balai ba ka sngi ka banyo kalong ka ba kerpang na baro kisngi ki ba blai ula thau Kemudian sibon pasal ya kaji keli ke bapi ai hakikat nosi ublai uthau ya ke pertai ublai ladangi pai kat kumna ke kitab Genesis kumnong ke baar ke khot ke benengkong hadok ke balai nisyam hangni ba ublai ula thau ba ula pendep ya ke jingtre jung haki Henry Sngi ba ublai ula thau ya ke pertai hak Henry Sngi klem da artatin ke Bible ke ai ya ke jing pensyai yangi ladangi ya pulih ke Bible kat kumna ke kitab Genesis ba ke jingkeli ke babot kong ba balai ba kasni ke bahniau kalau ke kerpang ya obrio bat ya oblai ke jubang ila man syam na ke Bible hi ke ban ai ni ke jing pensyai halor kini ke jingkeli larang ye pai kat kupna ke kitab Exodus ke nang balai kuwe de khot ke bakat lai ado ke bakat neo bat SQL arpeu ke nang khot ke bakat arpeu ngisyam ba kasni ke bahniau kalau ke dak ke jong oblai bat balai ba kalau ke kerpang na marba kalau ke kasni ya ke ba oblai hi uladep penkentang khoi bat kasni ke ba oblai ula kerku bat kalong ru ka kasni ya ke ba mi ubriu mi shonsni bat ni mane ya oblai menginkan mau ya oblai ubala thau ya ke bedang bat ya khendau bat kita ki briu ke ba shonsni ha kasni ke ba hneu ki pedang ya ka dak ke jong oblai bat ka kasni ke ba hneu hi kalong ke ba kerpang tam ya oblai namar ba kalong ke dak ke jong oblai aku boleh shibon ya ke jing pensyai jong pi te ngi su thu kat kum Genesis badan nyo tli ke sngi bat ndris ngi blai thau ka perthai ba den bo la pendep ye jing thau ka perthai ha ke sngi ba nyo blai ula shong sngi kuma pilong ula kerku ba penkentang ya ka lai tli ki kam bo blai ula le la long sha ka sngi ba kerpang ndai ka ka bang yo I ba kat kum ke jinga jong history wala ka po jong ki khun Israel wa hadin ba kilami ne Egypt hashwa bo blai un ai yang kispo hukum ni ha kalnong ka ba country jo ka kitab Exodus bagi kun Israel ki sumar sabatan men ba blai open hap ka mana na beneng namar ha kasni sabatan kimla ban syamana tingyo I ya ging sumar sabatan kaya beteng wan hadu ka por ka Jesus Christ la ngi pe Lukas au Andrew man ka sabatan Jesus ulai chesneko ban mani ulai nang ta upol kumju sumar sabatan ki Kristan ha ka por ha Antioch na dangi pe kalnong ka bakat wei ba kalnong ka bakat lai la dangi puli kini ki lenong syam bagi Kristan manikong belatip ha Antioch kini ru ki chong singi ha singi sabatan hendak ka bagi la yo kren ha kini ki mir ki balai no kalong bakat kum Daniel kalong ka ba nyo dekat ka ba arpsan ni don wei dan ka reng ka barit ka ba mi na kita ki sautli na umrat klau basau na kitab Daniel kalau kebanyo ni hang tu ba uni umrat ubadan spotri kireng hadin balasha aputno da kareng gabarit nomba ulale don bor ula penyap ye kiru ko ki jomblai ber pen kelai ke hukum ke jomblai te kidon ki baong ba kani ke jing pen kelai ke hukum kala kata ru ya ka singi sabatan ka balong ka singi ke bahnyo bat menta ko mengekran don art lagi singi ka ain robibar ber ka ain sabatan kadai ka an ke jomblai ke sabatan ka ain robibar pat kadai ka an ke ba
nani ka hukum ka ba ubli sumla ai bangin chance ngi ti ngakwa bangin ya phai sha ipas alen bat ngakwa ba ipas alen in jubab ni gazikali namar bangin syam ha ka bible ba andan ubriu jong ka pop kadkum ar theslani kalong ka ba ar kan khar ka ba live saw ba jisu unam pa wan chik ni ka pathailan lamda pan pau yu ni ubriu jong ka pop tinga kwa ba phin batai ka ka kam ba uni ubriu jong ka pop ule hatu dan jing de bar ka kitab jong Daniel nyo akusan Kublai shibun pastor ba pilawan ra ya kana jingkeli ke ba skotna na kapor ka jingkeli syapang ubriu jong ka pop bat ka kam ka ba ule te kani ka jingkeli kami na ka jingi thu lupa ka jong u Daniel bat udai ru uju ubriu ya uba upol utho ha ka city ka ba ar sikinong Thessaloni te ngan supen lengkot kana kapor uni ubriu jong ka pop udai ubriu uba le bele ya lade uba penkraw ya kerteng ka jong u kumi ublai bat uba simru bat kekerdan ka jinglong blai te ka kam ka ba uni ubriu le ka long ba ukran ni kitian ki ba kraw persa itu ba kli tam bat penstom ya kita ki reu khoi ki jong blai nang ta ukta ktiru wa de ka bor ka an ka jong blai kata ka long ban penkela ya ki hukum ki jong blai halo kani ka jing batai jong i pastor Allen ngin prisiono rem le se ka jing snothu jong i bat ngakwa bangin phai sha pastor is Cameron bat ngakwa pastor is Cameron in Yarab igi bar snothu hangni khendiat namang laikran chpang ka hukum te balai ba kasabaton kalong ka daw ba ka ba crowd jong ka jingale balai ba kani ka kami ka jinga tantlai le ka jumi ka jinga tani ka bajur agini kiski khamta pre ki kristan So kulishpun ya ka jikli juki pastor kumalakali balay bakastapkan kalong kadawba bakraw jong jingele bangite bi ka jingele kamdai hapden jungi ukristan baki wiki prakristan lani ka jingele hapden jungi kristan baki pamno kristan kade ka jingele hapden ublay uba unongbu unong thaw but ujung thaw ujung bolong setan bangite bi da ka ba wengno ya ka hukum kapasta ka ba ongken mau ya ka sisapton ya ka blakron ha kitab Exodus kolonong ka ba arpo ka dekot ka ba prater da ka ba wengno ya kani kan pelong ya ki briu jo ka perthai baro kin klat yala unong thaw ngangai balada kani ka an lani kelanda kani ka hukum ko jong play ka don nadu ka bastang ba ki briu ki yaiban kin jin dala kan mau unong thaw namar ha kitab Exodus kolonong ka ba arpo ka dekot ka we teter ka kedaw yengi ba udon unong thaw bat ka basultanat kalong ba ublay udan ya ka gospel bam jikot hadu kini kisni ba kado ban khot ikibrio ke jong ya ka balakron ha kitab jimpau kolonong ba khatsaw ba khamtam ya ka khot ba hinyo ba ublay ukhot yengi bangin phai shala unong thaw bala thaw ya ka beneng ka kendo ba kamta teter bat ngisu thu ba ka jingyala hi kalong ba usaitan udukwa ban penduk pendam ya kani ka an ke jong play namar lara ki briu ki kan mau ini ka an ke jong play ka ba mut ba ki kan mau ila unong thaw hande ha ba wenno ini ka an ka ba mut ba ki briu ki umtip yo unong thaw ngange ba wat ki bampat long kristan tada ki itu lani kitip ya kani ka an nar bastang kini kan mau ya unong thaw ba udon unong thaw ba shisha hande kani ka di ka daw ba bu setan ukwa banweng an pengklat ya ka hai berkuai bishpun kublai shibun ba pilaban ya gade kamat spang gaji shapting yo blai baki katkum ka kitab jemput pau kalong ka ba khatsaw nyo ba berkan shishu ba gaji shapting yo blai katkum ka kitab Ecclesiastes kalong ka ba khatar khalai khatsaw ni syam ba gaji shapting yo blai kalong sumar ki hukum ba gaji ngele kade ye ka hukum ka jo blai ba usaitan utip ha ba ka hukum jo blai ka kren syai kedar kumno bangin itu yo blai kum ba kren maka we na kini ki an nane ka hukum ka kren kham shai spang ublay nane ublay ko unong thaw ni syam ha ka an ka basaw nane ka hukum ka basaw ka bang kenmau ya ka singi sabatan man rakai ko ya ka te katkum ka kitab jingpat pau ni iha kalanong ka ba khat ar ka khat ka ba khat nyaw ba uyak jakor ubayang ya umrat klaw nane bayang ya soitan law ba ubitar lep ya kata ka brio ka balang kabasumar ki hukum jublai
Ti ngio isisha ba kasabatuan na ni ka hukum kalong ka way na gidaw ba jong kajingi le ba crowd shwa kajingwan asin jo Jesu. Tinga kuwa bangin ya keren shushu alorgani dang bangakli ya i pastor Bandroy. Naman ngio ibadan atli gisni ani ki artli ki hukum ki ay bagi deban ko artli ki kendrat bagi deban ko ki e ki banya telilang ha kani ka kenhun jong ki ba Christian pat ya ka ain robi ba manu nani kat nungut kindan Boleh cuba pasal ya kata kecil ba pi kali kalau pasal tenat sya larangi pai kat kumna ka kitab jing penpau kun nong ka bakat neu ka khot ka bakat ar ngini peteng hadok pa khat sao ngi syam hang ne gong ba kindan shipau ki sim nai shipau ki hima ya ga larangi pa empat kita ki shipau ki rang ya ki ba melayo ki long ki shipau ki sim ki bompat syam la pedang ya kata ka himas im te ngiu iba haka jing itu jong ka Bible haka kitab jing penpau kun ka bakat neu ka bakat ar ba kini kibru kin penya so lang bat uta umrat klau ne kinya trelang bat uta umrat klau kenang ba ki bakin yo yele ya kibru jong oblay lene ya oblay kat kum jing itu ka Bible henry ka Bible pat ka ai ngi ka jing jubab ka basyai ba wala dah pedang ka jing yele jong ki kinom syam la job ya kata ka jing yele jong ki la ka dekhot ka khat saw kai thu yang iba kini le thma baru tau kun nang brot kumut baru Jesus Christ kini le thma baru kun nang brot Jesus Christ but utau kun nang brot un job no yaki ka Bible ka dai un job no yaki balai ba ublai un job no yaki namar ba kilong ki kinong but leni kinong elam jong tau marat klau leni kinong Christian ya ka jingle jong tau marat klau ka kren be tik ka Bible ka kren be tik ya kita ki shipau ki sim ki bompat syam la penisok bat kata ka hima nei ki ban ya don bental lem baru tau marat klau ban le ya ki briu jong oblai le ban le bat oblai hendring angu yo oblai bat ngisu tenat ba Bible ka ai ngi ki chai ba syam la ban job ya oblai ba klau mar ulong utrai ki trai baru sim jongi oblai ko ble shi bon nismo thu ba ha ka ba khado shwa ka jingwan asin ukres kin sadon ki hima but kani kan let's say kan kta e ka parthai baro ka way kiri ki ba pher kiri ki ba klan jogani ka parthai kin pendem ha ka way ka bor but kan ne ka bor ju umrat klau kum mangyo I ha ka kitab ji patpau kan ka khatlai kan trekam om tang hari khasi om tang ha let's say ka tu ka de ki jala ju kri ki ha shit look ka parthai but kuma pi ong ba ka ba khadu sa job ni aingu ya kani ka khubor ka ba ba ku kun ki jom blai ngim don kam ban shifting ni don Chris ku captain jongi ban yalam ya kani ka tma tingis no thu ba yamanta hi ka ain jomra khlaw ni ka ain robi bar kam patrekam tinam ta joki ki parlo ki ba kwa ban tip ya kani ka ain jomra khlaw le ka dak jomra khlaw war shifting kam pat jia ngim don kam ban phet khlaw nani ban phet ri namar ba kam patrekam Kena kuat berkelipat jadi pasal Alan. Ke ai bagi beri jom belai kiri ban le hakum kena kapor habangi tiap basian kena ka an sa pentrekam no. Kublai shibun. Kani ka an klem artatian kani ka an ke bolong persya ya ka mon ke jong blai. Bat kum ke Kristan ngiran kampan kan mau bahaka Bible lada betu lupa bagi sengi ki bakhadu ansuran shibun ke jing jenjar ke jing tenju wat ke jing pensistamru ya kita ki basumar ya ki hukum ke jong blai. Kumbalai tu lupa kitab jing penpau kalau ke bakhat nyau kalau ke bakhat ar ke bakhat nyau hang tongi I balai tu lupa sepang ke jing le thma ke jong yak jakor persya ya kita ki basumar ya ki hukum ke jong blai. Bakane ka an ke belum persya ya ke hukum ke jong blai. Tenamar kata kum ke Kristan hot nyimpak la ban tip lano an pentrekam no ka an Henry adalah poi kata kapor balarang langsung tu syai ba shen an sa pentrekam no ngim dei ban ngopla ngim dei ban ngolongo bat ngim dei ru ban septing Henry ngi dei ban penkre ke jing em jongi ngi dei ban wat yo blai penthamai ke jing dei jongi badu blai pan yo blai ka bor bat ke jing e khnang bing la ban yang scam berju ka poru andala poi ha ka por ngim dei ban chu shong ban chu snap Henry ngi ha ban yathu ngi ha ban maham ru naga benta ki wai Kuble shibun ni kajing shai jong pi pastor Alan yang is kem baki polot jongi kenang kum do ban kre ha ka bai dei bat kene ka por
Tengah kuat ban pai bebek ke jingkli sya i pastor Albert nga kuat ban kli phi ke jingkli ke badan kam nama ngi kuat ban tip nama bun ke kim tip nang no ke jing pen bor ye ke ka an robi bar kan wan Risbon ye jingkli jumpi pastor ha kaban kong ni sotu ba ka jim kala ye ka an robibar ka de na kabalang Katolik nadu kastorkar jong Konstantin berkunta teter but new iru haki snam ki balik no kat ba upup chen poltu dang im wile shitom ban lek canvas ke kapte bar kuwe ban pentri kam ya kene ka an ban ngisut ko bakadon kari ka bakpan ha kapte ba ya kata kari ka de ka ba ka bible ru kala krenel lani tu lupa ka kitab cipun pa ko nom khalai ya ka balak do ku mra klau ba ban kari Amerika ka de kari ka bangete bro kom kari ka bakpan tam ha kapte ban kani ka an on sa penbor lanikan sa mi nakahukum nang tay nari Amerika ya ka ba kiri jo ko protek bro ko kit pengkongo iladi bani trelang ya ka ban songsni ha ko gasni ya ka ban mani blay ha ko gasni bar kham tam ya kaneksi bakin tray kanu kanu ka kam ka jubab ka blangkot sistin ka jing penbor ya kani ka an robibar kanwan nakari Amerika kushpo to ko le shibon ye ke jing pen sya jo phi hoi parlok ni pen pau ye ka kerteng jo ke ka bor nomor bala pension orim ka bible nomor ringi kren spong umrat klau kumila dep ye kren kini ki tayo ki balik no kat kum ke kitab Daniel hinyo khatnyo ba umrat klau uyeng ya ka bor la ka hima teka la ringi tip ya ka headquarter jong ka balang Catholic kadon Vatican but la de pipe yo no sin shar jong ka la ni fli du jong ka balang ulong no sin shar jong ki kam an hima sima te kumbala kren pressure ne le pastor Allen ha ka bayde ba uli ubru jong ka pop nang no mi te ni snot ho ba ha ka ni ka jing permi ka an ka ari America la de pipe ha ka kitab jimper pau ka nong ka bakhat lai ka bakhat we hang to pinyo isha ya uni umrat uba compare uba ay ka bor jo u sha we pat umrat klau but ngitip kumbalong menta ngi bor igi kubor ya ka jing jet president jo kari Amerika but kumbalong menta Amerika kari ka baklan de ka dan fleksibun ki jing but ngitip shalo kani kan yalam ritang ko ngitip pagani ka bor shen kan sa no ka bor jo ka we pat daga bay trelang man tumi ikni ka ay ti kubre shibon ye ki batay jongpi but daga bangi ring ye ki kubor ki bajia menta ngakwa ban kli kini ka jingkli ya i pas banroy ke ka ba ka jie thu pa ka kitab jing pa khalai ka kren la phila ban persai shu ka jie thu pa ka kedo ba ka kan hunniam protestant ka badan ye ki reng bay stream kum ukun lang brot henry ba kren pat kum yak jakor hatu kani ka mut bo syaitan udon benta ha kani ka kenhun ban wanra ya ka ain robi bar Kumle shibon ya pi paswa ya ka jingkali ka ba pi ai dan kani kamat ka ba sotunat kalong ba ngini pai na ka bible ban jubab yangi ya ki de ha ka ba ide bat ka kitab jingpen pau ko nong ba khat lai ni syam hang to ki don ki artli ki marat khlaw nei ni syam hang to ba ki don ki artli ki marat khlaw ba kini ki artli ki marat khlaw la pani thu yangi haka de kot ba khat wei hadok ba khat riu hadok ba khat pra larangi pule kane ba wei na kita ki marat klau ba kiuno na kata ka kendo ubadon ya kita ki artli ki reng ki ba siriem kum jong ukon langbrat kemut ba udon ya kata ka dur ya ka ban pensiriem kum ublai ban pengej ya kibriu ba udai ublai nei ban pengej ya kibriu ba mau udai ublai kena ba kibriu kin ngej u bat bakin bud yu bakin enok yu ublai bakin bud no yu ta umrat klau handai bat undan ru ya kata ka bor ban penbor ya kita kibriu barok bakin manidem yu ta umrat klau nei un penbor lu ya kibriu barok bakin manidem ya ta umrat klau bat uno bo manidem yu ta umrat klau ka tin jong blek ong ba kinom la shu ban thet ban de le ne kinom la shu ban le ka kam jong ki handai kadon pat ka jing maham ba
ladang kibriu ki pediang ya kata kadak jong tam rat klau kandon ru ke jing penjot ke jong oblei ya kita kibriu pediang ya kadak jong rat klau te ladang i pai kenik benta ke jing keli ke bobot long ba hatu soitan udan benta ni em da ka ba shisha bada ka ba kuat nyila benong ba hot soitan udan benta nei usoitan udan benta namar udaim u balong unong yalam jongki ban ban yalam ki ngala benong ba udai ulidar jong tong rat klau bala khadru yo soitan kumu ya jokor dan yang bala aibor ya utau merat klau te da ka pasisya ngala menang ba hoj soitan udan bentah kuleshibun Kuleshibun ya gaji persai jong pi hoj nam ta ki Kristen ki babun kalong kap Asia ban pliang ya gani ba kumnu soitan un penan kam sisya ya kinong yalam niam ban wanra ya gani ka an ban penbor ya kibriu juga perthai barok bakin buram ya ka ladang idan kum kita kajing keli la se nginya pai kajing sem tu Jesus Christ kat ukun jo blai hendra ke bajia ki u soitan upran kam ya ka hima room hagat kapor ka hima ka baklan pran kam da ka hima ban pensitom yu Christ ban penyap yu Christ te hakisngi ki bakhadu ru ublai kumba kalong ka history upran kam yang daka ngomong soitan kat kum ka history hi upran kam daka hima ka baklan bat ngin sepet ke ka hima ka baklan bat kumba kalong matahi i badan kini ki art ki hima ki baklan dan ki pai ka bor san hima ka Amerika bat haka anyam i de ka Vatican ka balang Catholic te kala banong lada kalong yo Jesus Christ ala jasna machua kala banjia bat mentaru te kumba ngala ong mede nglaban ba kemudian kejing ong ba history repeat itself dan ka history ka ban biang ka bala jia mensua te ngakwa ban kli ya i let's say Pastor Alan Schwartz sebagai pois kini kamat Pastor Alan bali ba kini ka ain robibar kalong ka jing pendon burom ya ka rom baru akiba ya sok tilang bat karu kidan mentah ka jing pendon burom ya ka rom Kublai Shibun kajing keli babale ka an robiban kalong kajing pendon burom ya ka rom kadawi kalong bangimla banyak light na kajing jia ki bala jia shisha menshwa ki spa stem ki bala let no kum kajing jia ki spa stem ki basau ba ya kane kaju ka an ka banging ya kermenta kam le ka an ka badang thamai ka bangim pat ju asngom meno ka ka an ka bala rim ka bala pentri kam teng menshwa da ka hima rom bat ya ka ba on sa pentri kam biang hakisngi ki bakhatu de ya kum kane ka an ha ka ba an sa wan lang da ki jatnyam ki ba pher bat rengkat bat ki borsen sha ba pher ya ka bakin sa penong an kan kelalong kum kadur ya ka bakin mane ka balong kadur jong ka ka balong persya ya ublai bat ka jing wan senrop lang jong ki jatnyam bat ki borsen shar ki ba pher ka perthai ka long ka jing pendan burom ya ka rom lani ka papasi ka bangitip da kawai kerteng ka bamut ya ka system jong ka jing penyat niam bar kawai jong ka rom Kuleshibun pila ai ka mat ka ba la se ki babun nak polot ngi ngila ban snot ho bat ngia menjur ya ka e ka piong ban ngakwa ba ngin ya kali bang ya ka ju ka mat ka bang la ban kam ha shwai ka tu ka jing kali ka long hatu ka don ka an ru bar ka bala jia ting ha ka history jong ka pertai Pastor Albert ngakwa ban kali pi ka jing kali mano ba yo pat ya ka bor ba baladu no jong ka Kuleshibun pastor nam ta ka tu kecikli ke baong hatu kani ka an robiba kala ju tekam ha ka history ju ka pertai oi kala ju don kapor kum kanuksang ka bangakwa ban kren kniat ya ka bor hima ka ba lale dan bor kniat ngini pai ha ka history hapo ka bible bakal don ka hima Babylon ka hima ka pasn sharus em ne Nebukadnezar ha ka ba ula rimrau ya ki kun Israel ibubun bat ula penjat ru ya ke Jerusalem bat ha ka lenong ka balai jong ka kitab Daniel ngisem ya ka jing itu khana ba Nebukadnezar ula pate ya ka we dur ka dublai ka bakrau ripopot ka jinjrong ban ru ka pengkiang borok kani ka dublai ka de ka kasiar bat ulah hukum ba baro ki bakrau batri
bat baro ki beran hakahima ban kim manidam ya gani kadulblay ring aingu iblay bakidon ki langot ki bamsyam la pendam bat habangi kren hakaspasnem kata galong hadin ukrus kelak judon ru kapur haka jinsensya jeki parsya ki baklan bor ko parsya Konstantin bat kadai ka an robibar ka ban ningkong haka history ka baladon na ka muhor bat ka jingtho kata kadai house na mais pa apwe edi hadin ukrus ya ka balak penmi babaro ka partai kadai ban songsni haka ni kasni haka bakino mani beli tau ki kemen ban songsni haka ni kasni nama baki kloy ban long kristan bat ban songsni haka kasni robibar ka basusi kalong baki kristan ro to kapor ki baju mani ya ublay anong no ki kloy ban songsni lang haka ni kasni robibar nama baki kemen baki wei ki no mani beli tau ki la long kristan bat kadai kajing sha haka history nadu usnem lais pa atwe kadai ka an robibar ka ban kong ka balajah haka history bat lai thuru haka history bala penstom ye ki babun ki brio bat hakini kisngiru kumbangi akran ba ka himala ni kari ka badan bortam haka pertaikan saleb yang kaju bat kajikli ka babut ka baong manopan banyo ya ka borba ka bala duno ban ngisutu manu banyo kadehi ka Vatican ka ban sayo biang ya ni ka bor ka ban krabor biang kumaja haka pasnem ka ban shaus nem sanspa lai pupra edi hadus nem seja nyos pak na pupra apreng gitu kipor kada yo ka bor ka ba klan hadu ta haka ba uju unus syar bolong upu ude usim ubas syar ke hima bar kumju ulung do niam tengi sutu ba ka Vatican kan yo biang ya kata kapor ka bala duno kumbalong hakipor pasnem ka pamswa bishpun Kabelishibon Pastor Albert ya ketika jing pensyai jaupi teng dengan pol nga kwa ban pai sai Pastor Banroy ban kli pi ketika jing kli pi smol thu kumno haba ong baka ain robibar ka dei ka jing ele persya le ka jing pai din no jong ka jat benrio persya ya yo blai Kabelishibon pasal ya kajing keli ya kajubak milak man syam na ka Bible hi na ka Arthur Solini kal nong ka ar khot ka balai ka itu yang ikum ne ka ong ba wat ai bo uno ru un sukore phi da ka ba kumno ru na ba kan wan lamda Joshua kata ka jing phai den ban yo pen pau no ya ta ubru jong ka pok ukon jong jing jot hang ne ngi iba ka tin jong ble ka ong wat ai bo uno ubru un sukor yang i lamda Joshua ka jing phai denแต่ก็เอกตากะจิงไพเดนกะจิงกะลีวันกะเอกตากะจิงไพเดนกะจิงไพเดนกะลองบากะจิงไพเดนนะกะบะบูดยานะกะบะบูดยาอบเลดากะบะบูดยาki an jong ubriu da ka bangiบูดยาki an jong ubriu bangi habanไพเดนนะkita ki kam ki jingle jongi but kata kan dia haduk bangin daไพเดนna kita ki kam jongi man pen pau no yo ta ubriu jong ka pop ngala bonong ta mrat khlau ai ubriu jong ka pop da ka ba niไพเดนla ne da ka ba ngilap ngin phaiden na kata kejing hikai ki bakla jong kene ka perthai le ne da kejing hikai ki bakla jong utaw marat khlau ka ba ula yalam da kalanti ka bomdei ya kita ki briu ka badan ha ka perthai tingi iba ublei hi hang ne ukhot yang na ba de phi ha ka na ka jing phaiden jongi bangin phaiden na kita ki jinglek lenti jongi bat kata ka perthai ne ba utaw marat khlau ba ngin bud yo ublei ba ngin ai ka kata ka jing sukri jongi ka bapura shu ublei da ka bangi phaiden na kita ka jingle boman jongi rengkat bat utaw marat khlau khnang ba ka hashwa bo jusku sunwan ba hashwa ba ka por ba ublei nwan ba nang ba ka jing phaiden jongi on pau no yo ta ubriu ba kumno utaw ubriu ba utaw marat khlau ne ban itu ya kata ka dur jong marat khlau khnang ba ngi gibriu bara intip yo bless you Kabelishibon ya ketika pol tingi smol thu ba kadkum ka City Altres ni ba kani ka ain robibar kadon benta hak baide bat ka jing phai no jong ki brio ban lendet yo blai bat ban yasno tilang bat uni u bridge jong ka pop ukun jong ka jing jot hak baide pat bat kani ka benta le singan phai stay pasta alen da pila ban batai shu ya kani ka jing mut jong
let's say yang orang kuno ka jing phai din jo ka jat ben riu bar ko wei kan lam sya ka jing penjot jong ka jat ben riu lane jong ka ri te hatu phila ban kran chu halor ni ka mat ya ka ba I pastor banroi laban Kublai Shibon, kajing keli sepang kajing paidian jong kari, kabanya lam se kajing jot jong kari, kalong kajing keli kaba sultanat bat kaba kam ru ban sngoto. Namar ngiakran om ya kajing paidian jong uwelan arngut kibriu ngiakran, sepang kajing paidian jong kari bar kawai, ka national apostasy. Katau ya kano kari kaban pentri kam ya ka ain kaban te ban kum ya ka jingmut subkat jong kibriu, ka jing yetip lem jong kibriu, ka jing lai lut jong kibriu ban mana yo blay kam tam ya ki hukum ki jong blay te kano kari ka ban pentri kam hakaba ki nosin shar ki ba khli do jong katukari kin shim ya ka liang jong nong ile persha yo blay bat kum taru kinong yalam niam kin ya snok tilang ban ya teli ban pentri kam ya ka an bat ru ban pensitom ya kitu ki ba ile persha ya kan ka an dayang ta kan bai ke jing sha sepang ke jing mana yo blai la so thu baklano bari ka ei ka bakari bar ko ka priang ya kata kan la sim kum ke jing sha dai kan ni kan ke jing phaidin jong ka ri bar ko ka banya lam sha ke jing jot jong ka ri bar ko Kublai Shibon hagni ka por ya ka jing pensyai jong pi ka kawai na ka jing ya tainia baki bubun kibriu ki akran hagni ka por jong ni ka long bahatu ka country kam shisha stulup ka pertai Organik jingkli kan lesha pi pasta es kemlan hatu ka ain rubar kalong ka ain ka menteri kam shitlum ka pertai mano ban krishan ya kan ka ain bar ka ek ban jia nomor ko philakran mene flaban bagar de USA ka ban mi kong ya kan ka ain ti ka ek ban jia ha USA lane Amerika hadin ka jing menteri kam ya kan ka ain rubar Lishbon paso nakata ko jingli kay kaan robibar kabashluk patay ngitip bakaan robibar kabashluk patay kalong ba kiri boro jog patay kihaban pendam bat kihaban ko ungu kumbala bu nuksa mene habaja kanika klam COVID-19 mentawsnam ni iba ka patay boro ko kidan ya kaju ka ki procedure kumno ban patrekam kiju ki rules ki ain ki policy bat kumta ter But kanir kan long shisha, but kan trekam hasilul kepertai. But kajingkli ke bobot manu ban Kristen yaka. But ngange hi kepertai Protestan hi, ka ban Kristen yakani. Namar ba ka Vatican kaladap kubur yakani lahaki history. Ba da ka baka penmi yakani ka an rubibar kadai kajingpiang lani kajingpungo sem ya kajingnya kajongka. But andala pen kamti ni kabor hakari Amerika but kari Amerika kan petrikam ya kapathe berkowai bertotip bakapathe Protestan hi kaba ya shonsni ya kasni robibar makihin kongken Kristen ya kani but kani galong gajing sisya ban ngakwar ban yitu ipi ba katkum ka statistik ka record ba kidon haduk kumba live holai hajar tam ki jaj nyam hakapathe ki Kristen laki kunhun ban ngakwa ban ong ipi na pedeng kita ki babun ba kin Kristen ya kani ka an rubibar kumalong mentah kini kisni bagi ya shonsni hi hakani kisni bas ka babut ka jingkli kalong ka ka banja ha USA hadin ka cipetrikam ya kani ka an rubibar ban ngange hi habala pentrikam ya kani ka an bat ngange ba ki babun ki basyong ha USA khamtam itu kibangen kiba shonsni hakasni sabaton kabolong kasni bauble ulabu kin mat ke jinjar kin phat shani shatai kin yeri yaladi baru kumju kani ka jingpen sitom ya kibri ku jomblai kan sapur wat siwi ki jakaru kata de ke bangadon menjubab te ngisngu thu ba ka jingele ka ba kraw hi barabor kapdeng jongka kadai kapdeng ka jingai kalau ka jingai ka jing ko ngu yu blai ani kalau man ko ngu yu soitan te kani ka subject jong ka jingile ba kraw ka long sha ka pedeng ha ka jingai Kristen te balai thai ba kani kalau ka ba kongsan pastor Ban Roy
kat kum ke jing so thu jong pi nhớ ý hang này bà lê bà cả long cái bà con sẵn namar ba ublay u ai ngi ya kata ka bor nene u ai ngi ya kata ka benta la dangi phai kat kum na ka bible ni shamba uta u syaitan ne uta u syaitan un lek bani le thma bat kata ka briu nene ka balang ka jong ublay ne ka un lek bani le thma bat kata ka briu nene kata ka balang jong ublay bat ya kita ki sembai ngelak ki sembai ki basa ne ki sembai ki basa te ngi i hang ne ba ki kita ki sembai ki jong ublay ne ki kita ki sembai ki jong ublay ya ka ba uta u ya jikor ni u syaitan un let bani let thma kita ki basumare ko hukum ko jong ublay kita ki briu ki basumare ko hukum jong ublay ki babat ya ka jimpla jong Jesus Christ te ngi i ba ka bible hi ka yetu yang i ba namar ba u syaitan u isi tam ya ki briu ki basumar ya kai ko hukum ko jong ublay ne u syaitan u isi ba ya ki briu ki basumar ya ko hukum ko jong ublay na kata ka daw ki ba bon ki briu ki basumar hukum jong ublay bat u syaitan u blek bani le thma bat kita ki sembai jong kata ka balang ko jong ublay te hadok mentang yo iba ki ba bon ki briu ki kren ben ya ka balang 7 day on tisle ni ki briu ko chong sia ka sabatan ki yong ba ha ki la banong ba ki de ki briu ki nong mani ya ka wai pat ka sngi ya ka bom de ba kin mani bat ki long ya ka ain robi bar bakin khot ya ka sngi ublay andai ngi syam ya ka bible kat kum na ka bible ba uno no briu bom sumare hukum jong ublay bo umla ru ban long ru khot jong ublay namar ha ka kitab jing pen pau ko nong ka khat saw na ka khot ka khat ar ka itu ingi hang ne don ka jing ya sya kita ki ru khot ba sumare ka hukum jong ublay te ngim dei ban sung tho bakla ya tin jong ublay bat ngi dei ban tip ba syaitan u isi ba ya ki briu ki ba sumare hukum jong ublay te kum ta ki kristan ki pala phaidin kin long pen ban ki nong shon ki ba khrautam ya oblay kublay shibun ko be shbon pasaban roy pi la kren ya kamat ka bang kwa ban api ong ba ki syaitan ushun isi ya ki briu jong ublay nei kan mau ka ebo jisu ru ong ha gospel yohanes kalong ka bakhan rio la pi pe yang to jisu ong la ki shun ya ki shun yang te kani ka jingile bakrau ka desya ka jingile apeng kris bu syaitan kelas dang na na pedeng ka kum ka kitab jiput pau khat ar no ka bakhnai ka peteng hang ne khandau abu jisu wan sikri prthai wi le ka bala ba priap yu kris adu ba kroi ban sa na pna yu kris bar hada job yu kris upai shi bre ju blai bar kani ka jingile shisha habring mara klau ka no ka jingile ka ba khaddu ngila banong haswa ba ka prthai kan why no ti ngakwa ban kli pastor Alan ngai pio snoru eka bai pastor Albert Cameron mene ila kren bai ong ba ka ando bar kan sang na USA hende ka jingkli ka long lalu hatu kani kan jia haswa jo kalat jo ji isnai lani hadin jo kalat jo ji isnai hatu pila penshai kublay shibun na benta kan ka jingkli ba hato ka andro bar ha USA kan wan haswa ne hadin jo ka jingkhang ya kalat jing isnai hoi ko mangitip menta bakari United States ka kari ka baklandu ka pertai kari ka badonru ka jingi thu lupa ka tian ka jong play na kitab jimpen pau ka long ka bakhat lai la ya thu ingi shphang ka bor ka ban kren yigi sur ba kintien jong mrat kla u banung kong bat ka deru ka bor ka ban pun ko ngo ik pertai bar o ka wai ban mane yo mrat kla u banung kong ba su ka jingi thu lupa shphang ka jingpen trikam jo ka kari bakan sa pentrikam ya ka an haswa jo ka jingkhang ya kalat jing snai bakane ka an kan long ka jing tunju ye kita ki ba mane yo blai kita ki ba priang yo blai bari ki hukum ki jong blai kin long ka liang ka jong blai bari kita ki ba priang pat ye kan ka an da ka jing sung thu da ka jing da ka mon ka jong ki bat ru don ki ba priang ru da ka jing sha pan bor ye kita baro kin long ka liang kin long persha yo blai bar hadian kata kan ka sadon ka jing khang ye kalat jo ka jing snai the kublish buan pastor Allen ngai kan ki polok kismut ho ngimdon po ban le kai ka po bangin jiet ka de ban long menta show Chris Unwan show ban khang no ekalat ka ji isnai te pastor Albert ngakwa ban kli phin ka jingkli habangi ni sange ban trei haga robiba kumental sing la ban ong hatu ka mut bangila priang ya ka dak tu umra klau Kulishbon pastor na kamta katu kajikli ke boong. Habang isang troy
ha robi ba hatu ba ngilak pediang ya kadak merak klau ban ngakwa ban ong kalong em ba kejubab kebasyai kalong ba andala pentrekam sisya ya taka an hasalan sar juk berthai ya kaban ayiki kaban jit kanu kabali kanu kabayong lani ngala ban ong banjit kanu kabade ke jong blai kabalong kadak ke jong blai ka sabaton lani ka an robibar kabalong kadak ka ba ubri ulabu andala pentrekam ha kata kapor ba ubri unjit na penai kini ki ar yano un kongu bat utau ba kongu kumbala ong ha ka tin ke jong blai ikam ki apostol kalanon kebasan ke dekat ke baat kandai ngide ban kongu yo blai ba kamtam ban ki brio kita ki ba kongu shisha yo blai bam syam la pendam mur kita hi kindon hakaliang ke jong blai de kita hi ki ba pen kongu ila di haka an brio ka bamut ki pediang ya ka ji pembor jong ubaman bat ngi tebru ba omboro ki brio ki ba hakini kisni ki bala sutu sya ya kani ki ba kin ong kanu ka bade ke jong blai kanu ka bamde ningi aingu baka ting jong blai ka balong ka badap da ka jinga ba ka ting jong blai ka okum ni ki kam ki apostol ka nyu kalanong ka dekat ka balai po ublai na markata ule kum bam kmi ya ki ayom ka jing bam tip henry menta hukum ya ki pri baro keleng la keleng ban kela ka bamut ba ublai hukum menta ya pi ki perlok basngap ba pe ya kani ka video ka jongi ba ublai hukum ya pi ba pinjit kanu ka badai kanu ka balai henry haki ayom jo ka jing bam tip ublai u ailat yang ngai pi ban ngakwar ban ong andala pentrekam sisya ya kata kabade ke jong blai bat kabade ke jong boman ban penbor ke bathai namar bantawat ki bampalong kristan kimtip ya kani na ekran yo balalong kristan ki bampalong kristan belai kimtip kai kabade ke jong blai kai kabade jong boman de hak ta kapor bai ki khmat ki jong ki kebalong hakasni pentecost ba baro ki yo i bat ki sutu syai kata kapor brebiang ban ngangai ru kan stolong hakini kisni kiba kadu suwa bau jistu nuan kulisibun Kulisibun pasal kita pensyai joki ngai skam ki perlo kerja kubur nanti joki bat kalat jing snai kadang pli yang ye bangin pelong jaga jingjit ti kumang lai keren mencem tiyo ba haba ubri khot yang ye bangin mi no dan lepeng jongi bangi haban mi no lagi nomba balik petri ban ni layo iru ka gospel Matius aku saw ba khat san hal arpo ka bayang parsi ka ban sajia sho bu Jesus Christ unwan kan sadan ka jing pet yap ban ong ba tu duai ha kan ka arpo duai ba ka jing pet yap jo pi kan long mentlang la neski sabatan henry ni skul tu ba ambaro ki ban yo ban pet yap don lepeng joki ki ban jet bu bleu jet ki ba kin yai don ha nongba ani ha jaka badan brio badan snong dan thau ti ka eka kam jong ki tu ki brio pastor bandroy situ ki basa ki bamyo ban pet ri siki klau si krem ke ga kam jo ki hagata ka por Kubleshibon paso ya ka jingkeli ka bapi ai ka kam jong kitu ki basa na kitu ki bapet re ngila ban yo i hang ne ba ka kam jong ki long ba ni de ban lek ban ai bible study ya kitu ki brio ki bompat da tip ya oblai lene ngila ban pelong kum ka cottage meeting la bana ne ngila ban pelong kum ka cottage meeting ngila ru ban yarap ya ki bapang ki basitom ngila ru ban le jngo ya ki bru ki badan haki hospital da ka bangi duai na ka benta jongki but ngi khot ru iki bakin hijan but ublai lam ba ka jing kersan lem jongki haka jing duai nei na mar ba ka tin jong blai ong ya ki eke borok pin pan haka jing duai da ka jingit pin yo pedeng tingi ba ka wai ka benta ba ngi don kam tam kdai ba ngin wan ban ngin yarap iki ban yathu iki syapang kajing shisha kajong blai but ngila ru ban yarap yaki baduk bat ki bakerduk ngila ru ban yarap iki baduk bakerduk wada mong bala dagim la ban yarap da kaspa kapau andre ngin yarap iki haki benta ki bang ngila yarap iki baduk ki bakerduk but ngila ru ban le jngo yaki ni kibru ki ba ngala ban ki bomla shu ban yai ban yeng ki bomla shu ban yo sngau ban kren len ngilek ban jngo yaki ban yathu yaki syapang ka jing ka jong blai yaki bad yathu ru yaki ba blai un sawan ba un sepenjano ya kene jing pang ni pi bad ban pule yaki
sepang ka jing tho ka jong oblai kata kalong ba bani tho yaki bangi dei mansumar ya ka hukum ka jong oblai ya kini ngila ban syam na ka we na ki kot bala tho da ka we ka nong tho ka pa nam tam haka testimony to the church ka sla ka ba arspa life war ba hado ka sla ka ba arspa life lai kublai shibon Kublai shibon tinggi semua tu ba adalah penjari yang kena ain ki haban ya proses di kum ki niam Kristen ban so silang kasni robi ba badal ka balik kum ni let's say kalau kalat ka kabu yaki bakin court syaki karba kane ka jing penjari ni ka ain kampat let's say in on kampat khor la ni kampat klan do kata-kata Henry aku berkli Pastor Allen kumno pat anda ba ka an ni ki bor kintip ba ka ni ka jingkli jong phie ka yeng mani ha ka sngi ro bar bar ki we ka re ka jing thu pat ban kring ye ki she ka jinget ban ye le presha ya ka bor jong ki but tini ki ba shong sngi ha ka sngi ro bar ki de ru ki ba shong sngi ha ka sngi sabaton te ka e ka ban jia ki ba ka e ka ba ki de ban le hakum kata ka por Kublai shibon na kabanta na kajingkeli kebadan kam na kabanta jongi baro bagian sngoto. Banget ru banadu benne kajingkeran kajongi ngila tip banta bakane kaan kedekaan ke baklem artatien kaan ke bansa jia berkabansa urlong. Henrik kumdong ini benle anda bangile I kidak kisien kiba kedau bansa pentri kamno. Te yeki bre kiba shong shakijaka ngila aban ong ba kamde kiba suk eki namar ka Bible kay to ingi ba anam na syu bandi ban thiet hakum kata kapor. Tinganget ba hakum kata ka jingi syam. Kamli ka basuk iki beri ka basyong hakija kasor bakin im. Bat kum ta ter ngila man ong ba ka jing im sasor kalong ka ba kham shitom hakum kata kapor. Te hendra la dadan pat ki breu ki ba jet ban syong hakija kasor hakum kata kapor pat. Nganget ba ki dantang ka kamram ka ba ki ban le ba kata kalong bakin yasam kin pla kin maham sapang ka jing sha ki breu baro. Te nakabanta gitu pat ki ba sngo bandan hakija kasor hakum kata kapor pat. Kam sumut ba menta ngin yami no na ki jaka sor ban lech kinang jaka kendang namar kat ru mentang ngim padio I kidak kisien ki ba sai kedar ba an pentre kam no te nama kata ngim de ban lek kerki halor kane hendak na lapoi kata por an la sai kidak kisien ba la kedau sai ba an sa pentre kam no de kata kapor kan bangi hab ban mi na ki jaka sor ban lech ki jaka kendang Kublai shibon ya jing pensai jong pi ngangi scam ba ngilayo jing kerku ki parlok ki ba yo snow ni ka kubor but ngingi scam ba kani ka jing khot ka jong blai kani ka jing khot na ka jong pi ban jonga ngam ong ba ka sabaton ka ban pen em ya pi hendai ka sabaton kan long ka way na ki jing tenju ki ba kraw shua ka jing wan arsin jong Jesus Christ namar ba ka Bible ka kresai ka dar ba umra kraw dan kadak baru belai udan kadak berke kadak ke jong belai la de pipej ha ka kitab jibat pau ka nong ka bahnyo ka khot ka ba ar bat lai ong wat numpat pen sniwi ka perthai dam da la shan sharp ya kadak jong belai ha ka shalamat jong gibriu jong belai ha bangi kres pon kadak ha ka shalamat kamut ba ka mon skum ha ban priang ban ko ngu kam dei bawan ban tho hang ni ka shalamat hendai ka dei ka jingjit jong pi ka jimu perkhat jong pi la pin ko ngu ni pin kentai barngi iru Ezekiel arpo rekod ke bakal arpo baka sabaton ke dak jo blai tika ka sabaton kamla ban penim hendak ke dak jo ke jingko ngo tila ringi ichi sayu blai kumba jisu ong hang gospel yones khatsau kasan sumar ki hukum jonga bat kane kentup baro kentup ke sabaton tika ka perlong phi ka ba banjit ban ko hukum jo blai la phi ichi sayu namar ba ya ke jing amla ban buri ka jing ka pau ba kalau ka jing pendak ya ka hukum ku por Ukraine dalam ta jauh pi ki polok ada bidang kwa shishu ban tip ya ka kubor nga khot ya pi ba phila ban bu ki jingli jauh pi ki comment box apa pi pe ya ka channel ne pi persang ban contact ne ban phone ne ban se phila ban ya kren khnang ba ngila ban ai ka Bible study ka ba kham shai hanan ka subject ngini kren shishu ta shem te yo se ka we pat ka kubor ka ba skul tunat tadru bangine sempat tu blin kul ku yapi sho bangi pen ko tung ye dwai aw blai pa ji bab nen ku blai shibun ye gni ka por ba ma a hengi bangi ye krani gni ka subject da shisha me e ngi try but ngimla shisha ban kamai ka jing pen em
daga bangi ko ngu ya kasabutan ngimla ban pen em ila de ba ka jing pen em ka wan tang ling ba ka jing yap tu Jesus lo ka ding na hering jit ban chong sngi ha sngi sabutan na ba mi la chong sngi ni jit na ba mi ong la ding e ya be nin sumar ki hukum jome try ngin ka por na ba bangi sngu ya ka e ka ba le lo ka ding na ni jit ban yo ka jing ja tha daga ba ngi mani ya mi ha ngin ka sngi try tu nang ker kui ki parlo ngi ha ngin ka por ba ki la ban penlong ya ka jing jit ban don ha ka liang jo Christ. Yakini baru ngi pal ngi dawai ka keteng ba thiang tam jo Jesus Christ. Amen.